Shri Niman Shadap, president of the KJNU, has filed an FIR with the police, stating that he was held at gunpoint by a leader of another pressure group when members of the KJNU had stopped a vehicle carrying cattle in Shillong. As per Shri Shadap's report, the incident took place on 13 January 2021, where the accused even threatened to endanger the lives of his family members as well. Pej kata kakam habangawan hangta hadin ke jing ikran baru deploy uong yinga sa pa iki membar jong me ba kin withdraw no ikanika FIR persya ikili kit mesti jonga tengah ong yu ba ya kata ngamla arban rai ngamla arban ong namar bamde banga babat der banga bakem tu ong ba hadin kata ha jing ya kren jong ubat kini ki khot ngam tip ya ke bagi ya kren hadin ka kumba nyo siteng ne prav je tu upersang bantan yang sepok ke kali Scorpio jong badon yu number ML04C 9996 tu persang bantan yang ngong M lada pikwa ban keren hang ne badon ki pai ba rulong jong M tahun dah la tan kedet nomor ba de kapos kapor ngiju itu tahun dah la ya kam kendet upen I ya ka pistol mo uong ba lada me mempa iki memba jong me ban withdraw ya kenika FIR persya ini kelikit mesti jonga ngan simi ke jing jong me bat ke ying kesam jong me mde bu maham tang bat ye lede hande maham bat ke ying kesam jonga bat ikit khot jonga baro tengong ye kata takam lele nomor ba nada ublai umon ban ai ke mensim jonga khti jong me kalong ye kata ke jing yap ngam tip mo nomor ke jing imbriuhi ni ke jing yap ngimla ban bu trik ngimla ban bu sni ye kata ngim septing ra ngin mi bet ta yikit khot jonga ru nga nakapor sikapor ngaju pa bat ngiju keren ru bat lomba kilap tai kubaru yikikam be anhi ngingi ngin khanrabe nakapor sikapor ngimong ba ule khot sang bhalang na ki rusimet na ki officer na namar POE ba menta hapok ke jela jongi la kharoi kini ki kam be an neduk khamtam ki mesti ki wan neduk asam lomba ka lenti jong ka jela Meghalaya jongi ban selan siduk Bangladesh bojo ni ubri udepoy hang ne POE ba ka artrik brau kat arjar kat kendai nagleo jong SP Superintendent of Police jong ka Eastern Teru ula de bu FIR persya ni ubri ta hang ne na katpat ya ki bor jong kan kan sim ban kem yo ni ubri ne ban pensitom kat kum kendon jutaan